kalong kaburam mat kajingjab ya 61 Meghalaya Girls NCC kabahab ha NCC Group Headquarters Shillong ka samla refinance warjeri kala Shah jied banit kiew ya ulum Mangkashang ya kabalatib kum ke NCC Mount Everest Expedition 8,000 ka cadet refinance warjeri kadai na ka NCC jong ka St. Anthony's College sedang shen kalapoi Sentai lum jong ulum abi gamen badai tang maka kabla Shah jied na ki NCC ka than chatai la mingi kari India kani ka jingjap jongka kalong ka jingai men sim ya kani ka than chatai la mingi jong kari India boro kawai bad kani ka kran shai ya ka jingla jong ki samla kani ka than bad kani ka kran ya ka jingla jong ki NCC na kani ka jila Meghalaya